ngadap lagi jing songo iu belai sen ne kapor ya ka bangayo menya kren pat bat phi na ni ka khubor step agani ka sngi ka mentah ngilaya kren ngilaya discuss ngilaya pe ya ka tin ka jom belai ni arsngi ka bladap ngilaya kren shapang ni ka parsi ka jong nong samaria bo bha ban ngi kumno bau jisu ya kendo ne rusai ulai kali kumno nyo ka jing penem bau jisu la ai ka nuksang ta khndiat ban hang ni wa aisan da ne ka parsi shapang ne samaria unong samaria bo bha laya thu ko menen ngala kren ni phi ta ka long kumno bo ne breu ulai hiar na Jerusalem sha Jericho ka pen pauro kumno bo breu ulai hiar na ka jaka jong ka jingsuk na ka nongba jong ka jingsuk sha ka nongba jong ka jingtim Baga Babel ka ong hang ni bagam kut tang bu hiar nang tasyata ka Babel ka ong hang ni bat ulahap apdeng gi nong to ki ba ha baula kila pynlyngkhuid ye o ba kila sho ye o kila leit no ba kila e no e kom ubayap ka Babel ye tho ngi hang ni om tang bu sha to o ne breu henre u da sha thombor u da sha sho ong ga tin ga jong blai hang ni u sha sho ba kila leit no bala pynlyngkhuid ye o ro ong ga tin ga jong blai bala e no e kom ubayap hang ni gi don ki buôn bang ni ge pe tin jo blai ge thu ngi hang ni ya ka banin kong e ula ha pa deng gi nong to fi unong to ka babel ge thu yang ni bo lawan to nong to bat ula ya sham yo to nong to bo ne nong to ula yo uda to bo uda pynlyngkhuid sunan uda pynlyngkhuid bat hadin nang ta bo e no no yo ko mo bayap ka jing sniu jong ni nong to shisha kani ge ba u jisu ai ka ta ka parsi shapang u ta breu bla sha to bla sha luti how ta nong to Bagani kadai ka spiritual condition lani kata ka jinglong bagin jamisim ka jongi ya ka bahaw breu la hiar shisha ula mi no na kata ka jaka la penya klat yu breu na kata ka kper eden la penya klat mar ka pop ka penya klat ba hadin nang ta fini hang ni baw breu shisha ula sha tu ta ula sha tu no unong tu u de soitan ka babel ka ong ta bu nong tu wan om tang bo un tu henrei ba on penyap on penjat ong ka tien ka jong blai no yanis long mi po ka khat ka bishi pho ubreu ula yashem yawni ubathak usukor walamler usoitan om tang bu thok usukor ulamler henre udeir unong to badom tang unong to ka babel ka ong fi pulen yanis number pra ka khat sabusaw ka ong ba usoitan udei unong shana ubreu ka babel da pareng ong he is a murderer ka unong penyap breu unong shana ubreu tading tang I hang ni ba ubreu ula yashem yoksoi nama rula syukor nengkong bat kom tala penyaklat no na ta jing adai ubreu baru blai habala penyaklat langat shisha ka kti ke jong new nong to bau new nong to open lengkhot ba deheng ta ka babel ke tho la da fi pule ngi I ba haba usoitan la to no eta ka jing shisha ula to no ya ka ta ka jing suk ya ka ta ka jing kemen ru nau adam ba na ka im bagani ke her pateng hado menta ubreu bang padan au Jesus Christ udan ba ha ka jing kordit jong ka jing im nama nong to wan om tang bon shutu ya kata ka jing shisha ne bantu no kata ka jing suk ka jing kemen bantu ita ka jing em henrei wan ban pynlyngkhuid ru fina pe ya ka tien ka jong bleng I shai kum no bo adam bar ka em hadien baki kila le pop la pynlyngkhuid ya ki bar ki yo I ya di bikila long kita ke balengkhuid ba ka tien ka jong bleng ong hang ne pulen ka Genesis kani ka lonong ka balai ni I hang ne kum no ba adam u yo I la di bolong balengkhuid ka babal ka ong kum ne Hadin kata la penpet yagi kemat jongki berar ngot bat kila tiap bagi long ki balengkhuid bat kila su lang yagi sla uding dombor bat kila thaw ila de ki jingpan po ka babel ki tho ingi hang ni anda habaki kila la pop la penpet yata ka kemat ka jongki bagi syam ila de be kila long ki balengkhuid bat ka jingpen lengkhuid ka kren yagi jingpen le ran shisha kila le ran yo blai ka babel ki tho ingi hang ni ri puli ka khot ba khandai ru ka ongum ni Tiu try u blau blai la kat yu adam bolong ha u medan shai tiu la ong ngala yo sngo i jing sawa jomen ga kper te ngala shep tieng na ba ngala lengkhuid ban ngala buri yala de adam ula sngo ya ga ta ka jing le ran chi sha namar ba ula lengkhuid ka babel ke thu ikata bo nong tu om tang bu tu henrei wan ro ban penyap ban penjot bat u ban penlengkhuid ka babel ke thu ikata ba ubreu la le pop yu blai Barka babel ke thu ya ka don bahok em dan show bahok ba baro ila le pop bat ngila do le no e ka buram ga jong blai ladangi pule ka ta na ga shti jong Paul shaki nong ro mangl no balai ni ka khot ka ba ar phulai ka ong namar baro kila le pop bat kila do le no e ka buram ga jong blai ka babel ke thu ba baro kila le pop bat kila do le no e ka buram ga jong blai bat namar ka pop ka tin ga jong blai ka kren ni ka ta ga shti chi nong rom man reu khot ar phulai ka ong ba ka bainong jo ka pop ga de ga jing yap Tadeng ta namar bakila le pop tadeng ta ka pop ka penyap
Dahing ta ko maong pinado mena bo soitan wan ban luti tang bun luti henre ban peniap bat ban penjat stoam kabanong jaka pop kedega jingyap abo breu ulangat ulangop ulakum ka ongo ya soitan ka bainong jang uga de jingyap nanti sudah kamai warong ale pop ngan span map no bleu map bleu jang ka hok bleu nong bishar hok baladau bishar we breu uhaban lech shedujak uhaban lech hang ta bat ban penstam yo kata ka jingyap ka bam jikot ka jingyap ka bakin jamin sim shabam jikot bala ka jinjin jar ka kordet shabam jikot bagata ka dei ka jingshisha hoi une ubreu ujisu ai ka ni nuksa ula yeshem mita nongto ba une nongto ula to na u bat ula pynlyngkhuid yo ula sho ula dat yo ba ula e na no yo kom ubayap bagata ka dei ka jingshisha ha ba ubreu ula mat shisha u yakendo yenu soitan ula kongo ya daga jinglam ler anda habula kongo ki jinglam ler u soitan ula to no daga jingsuk ya jing kemen u to no wadi tak hok ke jong u to bo breu la kala long u pop ba de heng tala pynlyngkhuid u ba bala pynlyngkhuid u ka babal ka ong bala e no u kom u bayap kemut half dead u breu la yap shiteng u la ban im haga daga bakin ja do jong u henre haga bakin ja min sim ubreu la yap marka babel ka hang ne da ka ba yap fin yap si sha ubreu la dap maham lupa yo adam wong la da me bam no ding jo ga jing tip ya ka ba ha ga basneu na ga jing tip ya ka ba ha ba ga basneu da ka ba yap men yap si sha da si sha ula bam ya ka ta na ga jing terwa ga ni ka tanga ga jo ba ha ba ula bam ka ba mut ula yap hoi we ma ka ba kin ja do an re ha ba kin jamin sim la dap yap ula don ha ga jing pram ha ga jing yap ha ga jing tim Dani tan kwa banong ifi ga ni ka singi ga ba menta uno ubreu ba don yu kris udai ubreu bla yap lupa baga babel ge tho nga sungutanat plat yu jisu ha nga perkhat yu jisu dan script writer ba kham kraw yu try dan storyteller ba kham kraw ban yu try mudur mapi u yakendo ine real side but habu yakendo ine real side hang thai u ai yagane ka nuksa u ai yagane ka parsi u klam shong ban perkhat re hang thai u ai kane ka parsi yaw ne real side ani bo ne real side u snow ya ka parsi but udang yo snow ya ka story but ya ga jingmut jong ka ga parsi shisha dan way par ba kham kraw ani try ma kraw palat namar ban shna ya ga story ban shna ban script ban tho ya no ga jing thona shap shimpor de dei hobreu ka shimpor la da kam dei mentar on dei singi wat ga snam ro ga shimpor ban wan ra ban shna ban thau ya ga script re u jisu u de script writer u jisu la de tho lo pa la de don lo pa namar gomang ong ipina do basdang bom dan ba kham start ban ya u jisu what you Solomon wrong ngau ba yang hang ne kham kraw ban you Solomon tadai tau jisu de was start u thau usna ya ga story ba ka de ka story mde ka bomdan jingmot u da thau ya ga story bo wan yalam nado khper eden ter wan yalam nado khper eden ya ga jinglong ga jong breu khper eden kum no bau ulahir na ka daga buram ga jong blai shaka taka buram ka ban jatno asnan kumno la hier na Jerusalem she Jericho ba kumno la shukor yu do soitan kumno soitan wan kumunong tu kumno soitan lawan pynlyngkhuid lawan ban sho ban dat ban penstam ban pen kordet ba ban e no itau breu komba uyap shiteng tadeng tang ini kren biang ya gane ka farshi la shai ga singi bang ngai kan longa jingker khu yapi kani ga bang ko awan ra point by point knang ba finda smotho ba finda shot score ba na ka wake point shaga wake point habang ye kren shapang kani ka farshi jong une u nong Samaria u babha barang ngai try kan khu efi ni dwai kan ka por ka menta bu try un ai bor efi ba fin pediang yo jisu kan ka singi ka menta na mar klam u pidon sa aga ta ka jing sha lute ka jing sha penjot aga ta ka jing sha pynlyngkhuid bat la e efi kom utau bre u bayap shiteng u bayap shiliang pilaban e magado reken ma ba men sim jo fi ka yap ta ding tang sngo kan ka por ba fin pediang yu try ko munong penem jong phi ba fin yo em shisha ka story kampat kot nga kwa ba fin ye piteng biang la shai ko sngi bangin ang su thu shi sho mar ka tin ka jong blai ka dan ka jing pen sha ka ngin adwai ngin ka por ka mamanta try ng adwai nam ta ni ki khon ke jong me ablai don pedeng jong ki la shalute ya ka jing suk ya ka jing command la shalute ta ka hok la leng khoj menta ho ya ka bakin jado la leng khoj ka spa ka phola sha to lot ba kham tam e la shalute wa ta ka mensim adwai nga ka khui fi ka ni ka sngi ka mamanta ba nga ngai try me la pen ka la go try na ta ka jing leng khoj sha ka ga buram men ka khui ni ki khon ki jong me go try ki ba snow ko slai ki ba snow si ki ba dan pedeng ki sha to ki shalute don pedeng jong fi ki ba dan shisha
ki bala syak penmong haga bor jong ka pop haga bor jong soitan ka pop shisha ka la penmong ya fi pila le shibon ki kam haga GM ka jong fi ka bala penmong shisha ya fi hado mentah ban ngada dwai ka healing ka jong blai ka jimpin khia ka jong jisu ka long halor ka GM ka jong fi pin thia sok pin thia bha pin trai ka nomdan ka jimpin wet ya ka jingmut perkhat ka jong fi namar nga snow habau soitan u syukor ya fi pile ya kata bat kumta menta open kordet open saja ya fi open selang ya ka GM ka jong fi nga kren bau jisu ang ka jingsuk ka jonga ang ai fi ka jingsuk ka jonga ngi no fi kom ka perthai ka ai nga ai manga ai fi nga kren beta ka jingsuk ka jong jisu kan wana ka GM ka jong fi bagane ka jingsuk ka jong blai kan ri kan somar jai jai ya fi ya ka jingmut jong fi ba ka donut jong fi how Chris jisu ban ro meta ka sngi pai show blai khat ka pat ka teng ka jong trai ka babel ka ang ta ba khat ka pat ka teng ka jong trai an penem baron penem ya fi na do menta kedwai nga ka khu ya fi ha ka teng ka jong jisu ka lat ka dang don ka lenti ka dang don utrai odang isen ai ban map ifi ngadwai nga kerkui ifi kertenga jong jisu amen bad amen amen trai kerkui ifi ngin saya sempat la shai ga sngi haga wai pat ke episode jong ka potternet blai jing so ulon ka fi ko blai shibun amen amen